After receiving complaints from residents regarding a directive issued by the Meghalaya State Electricity Regulatory Commission (MERC) on the 24th of October 2024 about an increase in electricity tariffs affecting the public, the Nyotrab Youth Council (HYC), led by President Roy Kupar Sandram, met with the Commission's chairman Chandan Kumar Mandal on the 21st of November 2024 to seek clarification. Addressing the media, Roy Kupar Sandram expressed surprise over the MERC's decision to issue such an order mid-year. He criticized the Commission for raising electricity tariffs for domestic consumers while reducing rates for industries, suggesting that there might be ulterior motives behind the move. Furthermore, the HYC president pointed out a significant change in leadership tradition, stating that past chairpersons of the commission were always local individuals, whereas the current chairman is from outside the state. Kajingwani kendu kajongi chairman jongka MERC kadai halor ka kidor jongka belait ya ka commission kala penmi ka arsautrik na beshipo arja akusang. Ngila yo shibun ki jing pentip na kaliang jong kipat ba bat ngila yo ruban fuli ya kani ka kopi jong kani ka order ya ka baka MERC kala penmi ka arsautrik jong panai beshipo hadin mengila pet benya ya kani ka order jong ka arsautrik panai beshipo bat kumju ru ya ka order ka baka MERC kala penmi na kabenta usnem arja arsan hakajing sisha ka MERC kum commission kasyat bu ya ka dor jong ka belait na patashi snem Ti kumba kalong hi ka MERC haka term ka ba ladap jong mentau snem da balong commission da weipat officer kala adep banbu ya kador kumbalong ya ki domestic consumer kum omo ki rupat ba ki ba penon kam kador ka baki ki bu kalong souting ka per 100 units hadin ka 100 units ka na hadin jong ka spa pat kan kiu santing ka kum ta ter ka fixed charges ka de proposing ka Ndrei haka arsa terik jong panai basipau hapedeng jong usnam kamjudan katkum ka jeng sutu ka jongi ka commission kamjula ajing syaban ban penkelai ka tarif hapedeng jong usnam mereka belengok kalong bakani ka commission ka badan mentah kawan rak kan sane ka jeng penkelah ubenai basipau jong mentau usnam haka baya ka dor jong ka tarif jong ki consumer ngi ong kita ki domestic consumer ki bagi rupat ba jong ka jala ka jongi kumba nyolak tam gidan kita ki consumer ya ka dor ka jongki la shupen kiu kan san ya ka fixed charges ka bade proposing ka la pen kiu sa khnai posing ka ya ka energy charges ka baki ong ya kata ka first 100 units la ni ka shispa unit ka baningkong ka bade ban ka ba ka dor ka jing sha la de ban bu sauting ka ki pen kiu kan san cha ka san point san tingka ti ngindapet pat ya ke dor jong kita ki ka belait nam ta ki factory na ka benda ki industries kamtam nam ta ka ni ka industrial HT ka baki ki ong ka baki ki company la ni kita ki industries ki bade kita ki rolling mills ka bagi ong ni iba ka don ka jing ai lat la ni ka jing penjam ya ka dor ka bade begini kini mensua hakani ka tarif jong arja arfusa ni ka balada fix how ni usnam hi ka dor jong ki ka dai new point proposing ka per units Ndrei hakani ka commission ka ba mentapat ngi iba ki penhiar kensan syakan riu point san puwe ka ba pen iba ka don ka jingle siliang haka rukom bu ya ka don na ya ngi kum ki rupat ba ki bangim don jing mentoi ngi thang ya ka lait haying ndrei ka mon ra jing mentoi ngi ndrei ya ki industries ki ba kum kini ki ba don ka profits ya ki pat ki penret no ya ka don te kani ka pen iba ka don ka aka shalendet jong kani ya ka bangim tem te ka jing wan ni kendu ka jong ngi menta ka singi ya u chairman bat ki don de sigi officer jong ka MERC ban pen pau ba kum ka seng ngi persyak jor ya kani ka jing pen kiudor ya ka tarif hapdeng jong snam bat khamtam ban pen kiudor ya ka tarif jong ki domestic consumer kumut kum ki rupat ba ban ailat pat ya gini kiwe industries pat bakin yo ya kata tarif ka beduna dor ti nak leng jong ka seng ngi sngo ba kani ka jing le jong ka commission ngimtep manu ba ajing mut le se kata ka MEPDCL ne ka distribution company jong ka MECL ne manu ba ajing mut ka commission halor kanu kanong rem ba ka commission kensan hapdeng jong usnem lawan ra ya kani ka jing pen kala ya ka tarif Rekum gaseng ngisu bangi persakjur ya kani kejing le namar kani ka pen iba ka MECL lengba kani ka commission ki kejet nangi yo kumrupat ba ubam don jing mentoi ban besar pat sekini ki industries ladangi ken lada na way consumer kas na ka sauting ka kala poisan kamut shi tingka pia 1.55 ka q haka si banai lada way consumer upenon kam shispa unit let's say shispa unit ladangi multiply ya kata haka nyolak ngut ki consumer haka sisnam kau mut ba
ka MECL kan yo pisa nang upat ba kumba khatway krur hakashi banai kajing keli kalong syai pinra eta ka pisa ka khatway krur kat kum kani ko order ki ong ru ba kani ko order kan trikam nadu banai April jong mentau snem kinya chadien om kimnya chakmat kau mut bagi pat ba ki haban siu ya kani ke area ya kani ke sitengka poin san pusan nadu banai April hadu news nem ban kot namarkan wan saka tarif ko batmai 46 taus nem arku arsan arku arpun riu tingingi kwa ban keli jeng keli kan manu ban yo anong na kani ka shipo krur ka khatway krur tengka ka baki kin yo akashi banai kan let syai kani bisa on besaya no kani bisa la ya kani ke bisa kin besaya kini ki factory ki bang maki kin yo kata ka special concession la ne kajing ai bakarpang baka jakaban kin siu nyo point lai po tingka kin hap siu no tang riu point kat no tingka ka pen I baka don ke aka kajing let syaliang ka ba ka sorkar la ne ka MECL ka persyang ban kejet nangi ki rupat ba ban besapat ya kiwe ya ka ba kum ka seng yem la ban pediang tena kaliang jo ka seng la pan pau da ka basai bangi persya ya kani ka tarif ka batmai ka balawan ra hapadeng jong snem bat na kaliang jo ka seng in sa simpat ya kiwe kilat kelenti ban penbor ya ka MECL bakam dai ban petrikam ya kani ka tarif bat kumnu ban le ya kata na kaliang jo ka seng in sa sim ya ngin sa syong ya kajingelang bat ban perkat re kum bakalong himenta ngi kentu ngi sngo ban khot ri ka sarkar ban kentu ya ka sarkar ya power minister bari kiwe ba kini ban perkhat ya repat ba kimdei ban ailat lane ban long linian than ya kini ki factory ba per ba